Ka Nonglang Sports Club hagini ki kendiat sngi kalayo ban penkre syat ya ke jingrakhe jong ke jingken jo ka Sports Club ha ka kerta ka basan post nem ne ka Golden Jubilee ka badai house nem arhajar arpsau ha ke jingrakhe ya ke Jubilee ksiar ka Nonglang Sports Club kala penlong ya ki jing yelak kai beper nadu ka jing yelak kai kenjat volleyball kajing yakop siat khnam kajing yamare bat kajing yakop karam ya gane kajing rakhe la yo ban pli perda da kabara ya kalama jong ka sports club dau ba YG Lengdo working president jong ka Maukrwa District Sports Association harangkat kajing donlang kiseng longkme jong ka Snong Nonglang kinong hikai school ba per jong ka Snong Nonglang umentri jong ka Snong Nonglang lambat kinong kitkam Nonglang Sports Club hakane kesngi kala don ro kajing ilakai kenjat bol jong ke jing sedang ya ke jing rakhi ya ke Jubilee ksiar ha ka ba ka Nongdom FT kala job argol ya ka penden jathang San Pusnem juga JLT juga Nonglang Sports Club hagini kisnem borok tegi sukumen duduk kata-kata balapan ulong ya kadikasi hagini ka arpo tarik jomuni ulai Oktober dari Risau ajar pulai hagini ka madam penden yelongdo Snong Nonglang jui hakine ki sampu tili kisnem pilihan Shibun ki kam pile kendu ha kejingiat lenti jumpi Henry pim siam la sange no pinangiai tres dom pinangiai seprang pat hatu ba menta kesni ngila kenjo sia kejinglong sanpo tegani kejinglong sanpo snem kejongi ngimla ru klem daklet ya ki balang kit ya ka kam ya ka kia kishon hakipor ki bastang bat ngitik ba ki bastang habastang ya keno kakam shibun ba kijing shibun kijing jenjar bat ondere bohong ba bangke lagar de ya kenu kakam bohong kakam si sin bala shimti kalong kabasuk bantre kakam hi ka te kasyong ban persuk ya kata ka debe tang kijing trelang tingi sakhi ya kani bangila ban telun ya kikam debe tang lengba kijing trelang lagi dade hakilo ki bentaro tingi ni yo iru bahapo jong ka Nonglang Sport Club dei bagadon ke jinga trelang jinla da omdon ke jinga trelang ngasrai ngimlang reban poi hadu ban kenjo syakine ki San House nem ki bamenta tila ngala abanong kari kepor ke pelengkot ya ka ba sekretari jong ka Nonglang Sports Club ila kot ya ke jirkat jonga ke janmit bamta Henry namsyam la kantat nomor pangasokmen bagade kasmi ke bakerpang kade ke program ke bakerpang namar ba nagaliang jonga ngabat kumu presiden jong kawasi sports club ngidangnya nanti saupo sausnem kum ka sports club hakit jing sikri jong ka iya ka sports club jongi tin ring ayo pat bodendon benta bat kahmen kepala kot ika kerta kepala san posan kepala kot ika kerta kepala san posnem ningai bat misutran ban phaidin ya ki posnem ki balada kawai kembala penkermau do menteri kalong ba ngimde ban klet ya ki nong sedang lengba kejing don jong kinongi ijengai ha ki posnem ki balada khat khandai spa anyo polai snam menchua hausnam khat khandai spa anyo polai ngi sokmen sibun bonong ba ngilong menta kumni kumbang ngilong ngidon ki infrastructure, ngidon ki facilities,
ngira penmi sibun ki produk nakan lengba jong kan orang sports club lengba ke jui jangai jong kinungilam ki ba menchua ki bala seng ladang ya kan orang sports club hakaba ngatem ba haki paus nam ki bala renyo anong lang kajuse ya kirang kan sai ki taken sai ki nongile kai ha ki discipline waper ki bala wan ranam ya kadong kathan jungi nani ki bala la banlik benesim benta ha ki competition waper ha ki celah jungi bat kumjuro ngatem kanong lang kadonru ya ki official nani ki baju sotenap ban sim benta ban mikmat ban edon benta bat kamokro district sport asian jungi kum ki official kani kuwi siang ala bonong bat kamokro social sport asian haki islam ki bakam menchua te lengba jong kini ki jingetlun jungi apo jong ka asian maslo ba ka asian jungi ro menta kaladon hakmat haki babon kiliang haka pangimla banlen ba wat nagaliang jong ka sarkar jelaru ka haban pai khmat chingi ya ka ba kan hape kan hab don ya ka jinga ya ka thong haka ba kumno banang penbiang khamtam e ya ki madan na ka banta kinong ile ka jungi te perlok kum bangidon haka juk jong ka jingile lani kapor kapa ngidon ngalabanong hau red line lani hau daksau menta hakaba ki kun samla ki hab ki boret ki ap ya ke jingma ka bokraw kumala perkema do menteri mene hakaba menta ngidon hakajuk jong ke jingele mdei tang jong ke jingele kai sports andre ke jingele persya ya ki jing sneu kani gawe kapang hakaba kumki kun samla banginla bante ya ka met kapat ya ka jabing jungi bat ban pentibit ya kasap ka baublei wai halor jongpi ngida kerpade na kaliang jungi ba sloba kiar rai mau rai ding na ki jimen ki basneo na ki jingde ki basneo ki ban pen jotno ya kalongren yang bat ya kalawei ba pernah jumpi ngutrat panong bali si kum kadong kathan borogoi de lengba ka jingdon jong ki bakum kini ki sports club hakaba ngimla banlen ba ka career jong ka football kam tame hakini ki kindiat brai hakini ki snam ngiyu ba ngimdon sho ka jingye pher na ki weipat ki jaka ki ba ngila bonong ki khamjan mani ki khamdon haki jakaso andre ka district jungiro kala de kwe kabalala ban penmi sibun kirang ki thei kan sai le kai tingi sokman sibun ba de lengba ka jingdon jong ki nogelam ki bayu ijai ki balong ki nong seng ki nong dang ngi long tang ki nong bodir ki nong bot ki din jat jong ki hakaba kumno ngin pentulun bat ban yai tristom na kabenta bangin la ya kaban nang penmi ya ki klor ile kai ha ki disiplin baper